nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors jumping shulong pat ka liang no shaka e thamka kas Hinretuli ki club इलाका फुटबॉल जोंगरी के बे खुन हक लिंपुंग इलाका जोंगा आई लीग के लशेमिया के सिंजाम बगिन उजोर शाका ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के AIFF हलो के जिंकनो बलाडन कतु कनी की रेफरी के बला खमनो पनबन शाका क्लब इलाका के इंटर काची FC हका पोर बगी पिन्या या का जिंग खुन जोंगनी के लिंपुंग मिनता का समय किने के hinretuli की क्लब की कुंथोप या का चर्चिल ब्रदर्स का रियल कश्मीर FC के दिल्ली FC Namdhari FC, Aizol FC, bat ka Srinidhi Deccan FC. Ya kani ka kurwo jingu jor la soy da boro hinretuli ki club, paji ka copy ka jong ka la pha, shagi bor badekpi jong ka AIFF, da ka baki la penpao shai, ya ka jing bamhon bat bam sultanat ka jong ki, ya ka jing long ba khod ba suba jong ki referee, ki ba day ban penyat, ya ki jing kop jong ka I League, ha kani ka samay ka badang chudep. Kat kum ka kurwo jong kini ke hinretuli ki club baya khon hak lempung joka I League ki kubur baya ka kam ka baya day per ki referee ban put ne ban penyat ya ki jingi khon baro lapet ban penyat da ka wei ka kenhun ka balai lot ya ka baka AIFF kam don kanu kalat bakan te ne khom ban pha put de penyat ya ki nu ki referee en rei kin hinretuli ki club la pen pau ya ki jing benyau ba hak ne ka samoy ilakai ka badang sudep Kaya ka baki lap perki shem da kala jong ki khmat kalong baladon katu katni ki referee ila khamno panban sa kalyang jo ke Inter Kachi FC kabada kala ka kta jor bha katno tam lele ya kata ka hok kum ki nong penyat bamdon ki jingya sha liang yanu ru ha kapor baki penyat ya ki jingi kon hapo madan